Halor ka jing sngew kya jong ka jingrung jingmi jong ki kali kit beain ku mudoyong ki shini ki piat lembat ki wei ki balong beain ki ba penden kam lengba ka jingyat banrung na asam bat yat lengba ka surok jirang bat banyat kamtam hakipor minmin kumta ka seng hinyotrep integrated territorial organization ribhoi district haka arpunyotrik ubanai leber arhajar arpusau haringkat ka jingedon lang ki nongkit kam ki bahakmat jong ka seng hito western zone hapo ka jingilam jong u general secretary uba Marius Malai lembat u finance secretary uba Wan Pensuk lengdo bat uru haka jingedon lang u legal secretary uba Michael Sim kilalit banbu ya ka dorkhas haka office trekam jong u OC ka Patarkma police station halor ka jingrung beain jong ki kali kit mar bat ka jingkhayi ne kit beain kitrok ku mudoyong shini piat bat ki wei ki balong beain haba keren syakilat pathai kubor uba Marius Malai loong bahadin ke jingyo ujing ujo na ki pajba nongsong shnong katay kathan bakila don ki kali kit mar mata ki baju penden kam banyat beain nya katay galenti kamtam haki por minmit kumta ka seng da ka jing sngew khia halor ka jingyat beain jong kitrok kumta kilalej banbu da ka dorkha saki bor pulit jong ka Patarkma police station bakin shim khia halor katay ka jingrung beain jong ki kali kit mar bat kum ka seng ka kermen baki bor pulit kin shim khia halor katay kacanmet kapasuk kapakmen ya pi baro kapri jong hanyo trap hanyo skum kamtam ya gadong riboy baro kawai kumba pilu i mta kacanmet ngidon hangne hapo Patarkma na kamata wan bu dorkas hapo police station kabadon hangte hapo Patarkma halor jong gane ka jingrung ka jingmi bian jong ki kali kit doyong ki kali kit piat ki kali kit sini bat kiwei namar ba ketkum ka komplain lane ka jing ujor ka bangiyo na kinong sung jong ka bri uhnyap trap ujongi ka badon ka besong ka basa hangne hapo ka snong Patarkma bat jerang bat kibai ki snong ba kentup ka badon hangne bat kamtam eru na kapor sa kapor ngiyo yakine komplain te nagaliang jong ka hito riboy district iwan manta ka janmet kumba piloyo i ngla wanbu ya ka dorka sa po police station ka badon po Patarkma andrei aga jingbun kam ngi syam klam dala bani kundu ya officer in charge jongka Patarkma police station dei nglabu ya dorkas bat ngangek skam ba officer in charge badai pej ya ga Patarkma police station ba un simkia halor jongone ga dorkas ba nglawan bu menta ga jermin bat ngasngewru benong hagne ga jermin lada ngi nakliang jongka organization lada ka police department hi kamla ban simkia halor kane ga dorkas ka bangilabu bangilabu apo kemik trekam ke jongi bat ngi nang leang jong organization ngim ombarse bansim ya kilenti jam ki bahakmat ngin ombarse bansim da kwepat ki sinjam kata ladang ngi hap yami surok bantek lakam yakum kine ki jatkam ki kambi an ki bangila badong kumbangi lui hakine kisngi ki bun ki kambi an ki baydayat na kine ki surok na une usurok highway ubayat langba na asam bopoi langba sepo selong namar ba kumbangi lui hakine kisngi kila bun kine ki kambi an ki bakhayi tu ki ba kine ki kam illegal ki badayat na une usurok namar ki supply bi an yau ne udewyong ki supply bi an yau piat ki supply bi an ya ke sini bat ya ki wei ki jatkam illegal ki badayat na une usurok te kumta nagaliang jongka organization jongka hitori boy district hi borok koi haga jingidon lang jong kinongkit kam ki bahakmat jongka western zone ki bakentup jongka Patarkma circle bat jongka jirang circle ngidon hangne president secretary jongka western zone delongba daga jing ya don lang ka jungki ni sngoshit sngan longba daga jing don lang jong kinongkit kam jongka district bang ngiwan manta ka janmet ban ibu ya kana dorkas apo ka office trikam jong officer in charge badai pe dikmi jongka Patarkma police station dekane ka dorkas ni aipor yi insim khia ya kana ka dorkas ka bang ibu tang apo sitayo lada imla ban simkia ya kane ka dorkas ka bangila bu apo ka mitrikam jungi ngin omerse ngasngo ban repeat ka ju sigaju lada imla ban pentrikam lane imla ban te lakam ya kane ki kambi an ki bayat ki barung ki bami apo kane ka dong ka than ka ba ihap ban pej ban kmi ni kum ka organization hi ni hap ban kmi ni hap ban pej ni hap ban mi madan ni hap ban mi surok lada dei bang ni hap ban mi samadan ngin omerse ban mi samadan tangta kublai subun kublai sejarngo hito kayang namar kari kinong kitkam jongka western zone hangne apo Patarkma hito niwan ya kapan bu ikne ka dorkas
apo police station Patar Khama kami terekam jong OC te gidai ban simkhya ya kene bat ni aipor ya ki sitayau lamda kumta ngimban se ban sim da kawai pat ka sinjam naga benta bak ki kali bakit mar bean na kene ka surok ni lailan be naga jeng bom simkhya jong ki police naga bor sya kabor kanang ya bit kene ya namar kata ngidon kam ya kapan lihat tang bat ki pulit kene sim khia bha ya kane ke jing bu dur khas ki jongi nang menta ke jing bha jing met jong ubri jong hanyu trap khun kasi khun kharai jongi